U Myntri ka tnat Border Area Development u Rakkam A Sangma u la dawa ban pynïasnoh lynti rel na Guwahati sha Dhaka lyngba ka Baghmara ha South Garo Hills kaban sa kyntiew arshah ïa ka ïoh ka kot jong kane ka thaiñ. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Rakkam u la ong ba la slem ba ka la don ka jingai jingmut ha ka por ba u Captain Williamson Sangma u la long u Myntri Rangbah ka jylla ban pynïasnoh ïa ka nongbah Guwahati bad ka ri Bangladesh lyngba ka Baghmara da ki lynti rel. U Sangma u la ong ba la dep phah ïa ka jingkyrpad ba dei ban buh noh ïa ka integrated checkpoint ha Baghmara khnang ba ki nongjngoh kai pyrthei bad ki nongtreikam la jong ki lah ban wan namar lada ka lynti rel ka wan, ka kamai ka kajih jong ki briew ruh kan kiew shikatdei. There was a proposal long time back when the Captain Sangma was a chief minister that to connect Guwahati with Haluaghat, Bangladesh through Baghmara with the railway. I will also still demand to make this happen because, like, Baghmara can be the corridor for the Meghalaya's, the northeast. It's a direct, can connect directly to Dhaka. The business, the trade can employ, and the employment generation will rise up. And lots of our young people, our businessmen, our economy will improve.